Ya ka Mang Tyngka Jong ka KHASI Hills Autonomous District Council. Na ka Bynta Snem 8,000 arpusan. Lapas hene Sngi kabalong Sngi baar Jong ka Dorbar Mang Tyngka ka council. U Chief Executive Member iba peniat sing CM iba bat di katanat finance. Ilawan ra ka Mang Tyngka na ka Bynta Snem 8,000 arpusan hinin Sngi. Laban pinken mau bakani ka Mang Tyngka kaduna kumba saw pon lai lak Tyngka. Kabailut bicep baro belamang kelong, lai spa arpo klur nyau lak nyau spa ashpo Tyngka, kat ba ka jeng yo belamang kelong, lai spa arp kendai klur ar lak ndriu punyau hajar lai spa Tyngka. Ya ka Mang Tyngka jong ka council lapas ling ba ka voice vote hadien bala pendep ya ka jeng vote halor ka demand for grant. Ka jeng yo ka bakam kongsan ka bala penmi dikitanat ka kentup ka pisa na ka yadi thiet kendo, na ki klau, ki yogi hat, Neki kam khayi pateng na lor ki wede ki khajna na ki kali neki kam ki jam bat na ki royalty bayo na ka jingti pat shalan ya ki mar po khendo pat ki we